Iro itrai se sin pat nga ke blai pi baro ha kerteng ke berempor tam ke jong jisu de ha ke ke video nga kwa bangan pentip shapi pala shai ngin don ke jingduwai kerpang na ke benta jong pi ke baju pet ke ke channel pat kumju na ke benta ke to ki bala ai nga shibun bah ki request de namar ba dara long je seng kham shahjingai bangim don kalila jong rete nga se perkat ngong ngan le ayu hayeng te nga se le na daga jingduwai shahjingit ken te man shim te yo ru na mar klem da je seng hang ni te ngi bu na daga jing seng fasting na mar pa sab am ka sngi utrai dam le je seng ra shu shong pulut kai ka por shini chatai te long te nga le na daga jingduwai shahjingit te lashai ru ngim dan je seng ra shani te nga la perkat ngong ka bhai nga bangan le daga fasting te yo don nap ting jong pi don kinu ki prayer request te phila ban pha ha ki comments box te ngan yo ban bu jingduwai kerpang nak benta ka jong pi hoot wat nak benta ki tu ki bom shem la pha ru ki baju pet ya ka channel ka jong ni nak we ka por te ngan yo ban bu jingduwai nak benta ka jong pi ti ki ba kwa ru ban ya snok ti lang bat ni lashai ka sngi ban shahjingit te phi ru phila ban ya shim ban talang ban shahjingit ki ma jingduwai ki tu hi ki ma jingduwai ki ba la ju ai ka baning kong phin ai ngu shwai utrai da phila de ban ai ngu phi duwai ka jing pen em da phila de ban duwai ka jing pen em phi duwai na kam ta ki pang ki ba hitom phi duwai nam ta ki nong kam sneu ba ro hi ken ka jing klim ne ka jing to ne ka jing thok ne ka jing shukor ne ha ki yo ki hat ka jing thok ka jing pam sop ka jing ya pat ya pra ki long jeng ki long sem ne ka jing brat khon ne ka jing pen hap khon ne ka jing pen yap riu ne ka jing pen yap ya la de ne pat gitu ki lanot ki ba mat shibun ka jing lang ba ka tu ka jing ing ka tu ka shnong ka tu ka ri ayu ka tu California te bat cha Pakistan ka jing bom shong suk shong san cha Manipur tengin duai nam ta ka ri khasi ka jong ing duai na kam ta ka ni ka election MDC te ngin duai nam ta ki khna red bakin nam ya muja than re ha kini ki mobile phone ngin duai baki khna kinam ya kirki ra ban ya lang samla ban ya shim breu te ngin duai baki breu ki bom dan ya ka kam ka jam ru kini yo e ka kam ka jam te ngin duai ba ble un sham ngop hai ki kristan ngin duai ken ba ki balang kristan ba ro ken long ki ba yat ka ba kum ka tien ka jong ble te ngin duai ka jing suk jong ka Jerusalem te ngin duai ka jing pendap ka jong ble ha ki ram pe yin kristan ba kum ju ro ha ki balang ki ba pher te ngin duai ka jing atli la ka long ha yin hasam la ka long ha ri ba ka je ban reu la ka long ha shnong ha thau ngin duai ki ba pang ki ba hitom ki cha jing pang ki ba pher ki breu ki bran ha ki hospital ba kini ki nong sumar ki nong pen khia ru ngin duai ken ba kin ya le bhai ki breu na mar po ni grim hospital le ba ka hospital training te shu yo ot kai ka do kum to pon ki ki bangala yo sngo da la ka jong ka skor la yo i da la ka jong ka khman ba kim le bha re ha po ki hospital te duwai na kam ta kini ki breu ki ba ai kam ni kini ki breu ru ki le ben ki nong trei kim siu yi ba nong ka jong ki don pat kini ki nong trei ki yo ki trai ki ba bha ki le ben pat ki nong trei ki trai te ka taru kam long ra ka ba te don kini ki shin rang ki le ben ki kan thai don ki kan thai ki le ben ya ki shin rang te ka jing ya lot spa ka jing ya khwan man toy ka jing bishini ka jing arsam ka jing kai bakla ha ki balang ba pher te duai ken ki jing duai ki papon jat bat kum ju ru duai ya ka tu ka benta ka banga ngala ong bangan let chapo jail ban let ban ya selok te ngadang bu jing duai te ngala bu u banai u ban riu bangan let lada u play kala kalanti ha u banai ban riu te duai na kam ta ka chonga ru bangan la ban shakri hok i ki men sim ki ba kordor bat duai na kam ta ki nong shun ki jongi te ngin nam sngo pher ba ki don ki nong shun namar nga de ga breu ka ba i bhai u play ba ngam ju thok han re ki breu ki oi nga ka ru thok ka ru shukor tingin duai nam ta chong ki bo bleu nam bitar re ki han re un map ki namar ba ki kren ni ki ai ka bom la ban long te ngin duai ba ngin long ki breu ki ba jem not ngin long ki breu ki ba sngo rit ngin long ki breu ki ba ya sha ngin duai na ka benta ba ro ki ba don ha pa ka ram ka sha ba kin lai no na ka ram na ka sha ba ro khwan te ngin duai ki breu ru kin nam long re ki ba kwa ban bam
sap ban pam ai ya ka pisa ka jong ki wei te duai kerpang nam ta rib ka jat ben riu ka jongi te ngin duai ka ni kom ai da wai ba klaru ha po ki hospital ten ten ki ai gulmar ki bru ki pang da kom wei ki ai da kom wei te ka jing to e ki do jam shapo po jong ki bru ru ki ya to e ki khla ki ya to te kam long re ka badai te ka jing thok ka chi shu ko ri ki bru don shibon ki ai te kom ki taru te ngin duai ken bat ngin duai ki ya ki bru haba ki yalap ya ka gospel kin nam yalap re na ban ta ban yo jing man toy ya la de han re ban pen man toy yo ublei ban don ni ka do no jong ka jing sngo khia kan ba ki bru kin yo ma de ka jing kur khu te habangi yalap ru ai begitu ki bru ki pas ngap kin bishar ka kum tin jong blei kin nam sngo dom kin nam sngo bitar habangi pen i ka jing hisha namar bon kim yo i ka jing hisha han rai ki sedang ban dom ki sedang ban bitar habangi pen i ka lenti ka badai te duai ba ublei un yo ban ai ka jing job ye ki bru baro ki padan hapadeng ka jing tunjo ban ki tu ki bru ki baju ap isin ai ha ki lenti ki sinking duai na ka banta ka chong ki ru te ngin duai na ta ki khon sweat ki khon rang li ki bam dan mano ru ki ba pet ki ba khmi ya ki te ngin duai kanu kam ko phitre kan man bha kan roi bha bat ngin be rui ka man sim jo ka jing le ran ki don ki bru ki ba kham biang kham bet te ka wan pat ka jing dok ki le ran ma le tre yin ki bru la ne ki le ran ba le kono kam barit te ki shupan ram te ka pen long ka jing jing jar ka ni ka jing em ka jong ki bru te don kita ki ba ngala ju itho da ki sans nem shu shong bet na bala ju tre ka kam ka ba he ban tre kam barit sngo le ran te kam te ngi ba ngi long kam ta pa deng ki jing kut lat ya bangin pan ram ya bangin let krong shani shata ngin wat kilat kelenti do kumno ngin duai ka taru ba ki brio kin nam don ra kam sim sngo he na kam sim so sorong han rai bangin tre ba kono ka kam te ngin duai kani kam sim ka ba penbut nam klem da dai ru ngin duai kini baro kin do no kin dam no te ngin duai nam ta kini ki dong mane soitan ngin duai nam ta kini ki bale kan thai ki bale shan rang te ngin duai ken na ka banta ka jing tung kali na ka banta ka jing accident te ngin duai ka jing da jing kyor jong uple ngin duai na ka banta ki shipai ngin duai na ka banta ki banya kali la kalong ki ba dai pet ya ka aeroplane ne ka jahaz ne ki train ne ki bus ne ki kali rit ne ngin duai ki toru te ngin duai ka bor jong ka mariang ru ba kan nam penjulori jing tung jing tap ki prio ki marat ki mariang te ngin duai nam ta ki nong ram namar lang ba kinong rap ni yo mat shipon pha kini ki jingkur khu lang ba kinong rap tengin duai nam ta kinong rap ru te ngin duai ki tu ki brio ki ba shong tukan marjan kum to ba kinam dan ni kam sim jong ka jing bishni te namar don kini ki brio ki ba ki dap ta ka jing bishni ki le kum no pa ki bishni palat te rengin pe ki tu kam sim jong ka jing bishni barok khon ting in duai ba ki kristan baro kin long ki ba duai baro ki kristan kin long ki ba puli bible in duai baro ki kristan kin long ki ba nang ba ruai ki jing ruai ro yo try te in duai na ka banta ka ye ka sam ka jong hi baro ka pop rai bi ka ba don ka ye ka sam ka jong ngi la ka jong ki jing e ngi man te in duai nam ta kinong di kiat kinong di drugs in duai na ka banta kinong di kiat kinong shet kiat te ngin duai na ka banta ki kat ka phidon kono ka mat jing duai ka phidon le se ngam ka mau re bangan ong ha ka ni ka por han re le se phi kan mau te phila ban shimi kino ki chat mat jing duai la ne phila ban let phai shi ki du videos ki ba ni ju ya po e ka jing duai ya sat kum to phila ban shimi tu ki mat jing duai phila ban duai te ha ka por ka ba phisha jing et phi ha ban pale jing mot bet tang ban puli bible la ne ban duai la ne ban ruai te da phila that phila ban duai da thia ru te phi ong da phi kwa ban thia phi sngo that ru phila ban ong trang an thia ho mun sim jong me te phila ban thia ru kom to la da phila sngo that sngo sakrai le se phi klam thia re phi duai phi yo thia ko to por ble unia la me phi shagwe pa ka joka phin sai i pa ha por phi thia ro om le le re nama ka jing sha jing et kam de re tang ba phin shu duai len ter be phin la re phin shu duai len ter te han re ka jing sha jing et ka long ka ba phi pen yap tro ni ka do ka jing bam ka ba phi de ben bam phim bam shu te
lara pila ban shahjingit kamut ka pelong ba phin la ban long ki briu ki bala ban yai sha kan te duai ya ka riba bal ru ba uble un yo ban pha pat i ka riba bal sa hi sien te duai ban be kini ki sim jing shep ting ru ki briu ten ten ki shep ting palat tingin be kini ki sim jing shep ting na ma uble chungi tu ru ba shlur tengi ru in long ki briu ki ba shlur ken tingin duai ki khna ru kin long ki ba pas bah ka jing puli ka jong ki satang khendiat tali ki stang ka no stang da ki ta yo hi la ne stang shibnai la long school tin duai na ta ki khna school ru bakin ple jing mot ba ka jing puli tang ba yo ple pat kinom kelet reken te in duai ken na ka banta ki khna puli ba ro kini wat kam wat jam ru ngin duai ba kini bala pas hok kin yo kan ya kam ka jam namar man tabun ba ki shuthong da ka pisa ban kini ki bom de ban pas hok ki yo ya ka kam kat ba kini ki ba de hok pat kim yo re tingin duai kan ni ru te ngin be itu ka man sim sngo rem ka man sim sngo diaw te ka man sim pai din ru ngin be lut cha jingai te han re ngin duai ba ki breu kin long ki ba yai ne ha pa ki jing tun ju ki bon chat kin nam pai din re na utra hen re kin yai sha kriu utra kin yai plai utra duai ban mi shibon ki pastor ban mi shibon ki no hi kai duai ban mi shibon kini ki nong yalap e ka tien ka jong uplay duai ban mi shibon ha ki breu ki ban treasure ha me ka kam ka jong uplay te ngin duai ken hi ta ki e bar khot te ka jing ya e le ni de ban duai ba ka jing ya e bat kham tam bangin nang ban e ju play te ngin duai ken ye ka ta bat duai ba hangin long ki breu ki bala ban pat e ka kular bangin nom shu lap la tang ka tien na mar bon ba ki breu ka tien ka long da kom vai ka kam da kom vai han ngin duai bangin long ki kristan ki ba shisha ken te ngin duai ba uniu adhar number kin nam pen bor re ki ba kwa ban le e ki mat le han re ki ta ki bom kwa ru nam pen bor re ngin duai ba ble un buri e ka ri khasi ka jongi bat la da dei ka ta ka por wan to umrat klau ru han re uble un buri jar kat ki bom man ki ba kwa ban chon chap ma u e ki ma dia sha han re ki bom man nam dan re ka ta ka jing le ju por dubai ba uble un pen tot e ka jing wan arsin ka jong u te da shahjingit kum to nga tingam ju di re te la se ka met jong phi ngau tar khong phila ban di ru le re te kanu ka banta ka ba phem pat la phila ban shahjingit e ka ta ru te namadon kini ki breu ra ki shahjingit ki ayute ki da shahjingit nam ki yo gastric kum to te han rel da ka don chu phi ka khot phin nam yo gastric re te ra phi ngau tho ba phi yo gastric da shahjingit chwai ka tu ka banta ka ba phem pat la re te ngin duai ru ba kini ki mobile phone man ta ki wan mi ki apps ki ba shar khai ki ba pen sngo si yo play nin duai ba ki breu kin skip no ki breu kin tat e ki tu ki japo jaban bar khoi han re ha ba ki penan kam e ka mobile kin penan kam ba tang namar ba dan kam la ne na kam ta ka buram ko chong ublai om ban pet e ki japo jaban ki ja khlia ja khlaj bar khoi ki badan ha po ka mobile phone te ngin duai ki jing start ko chong ublai ki jing shampang ko chong ublai te ngin duai ka ta te ngam num kamau lut re man ta haba nga ong kum ta te han re phi haba phi kan mau phi la ban nang at ikinu ki mat jingduwai la ne phindet chi ki tu ki jingduwai ki bangi ni ju ya duwai na ka banta kini ki nong sin char chong ka ri ki nong sin char chong ka shnong ka thau kum ta tar ka jing bam sap ai kan do kan dam bat ha kan ka election ru u pa de ban job ai un job uta u pa dei kat bakum kamon ka jong ublei te hinduai kerpang bahanam ta ri khasi ke jongi satang pat no lawan uni ul banai li yor kan sawan ki le air kan sawan ki jing kulon ki ding ki se kan sadon ki jing twa khndau hinduai boble un down keri ki brio bakin light na ka jing yap khlam pat de por hinduai kan ya ka jing da jing ker ka jing sumar ublei hinduai ba ki khon kristan kin le na ka prothe ha ka por ka ba piang om de ro satan un shukni kan that un chu yalam shu du jok te han rei bangin ya imslam ngini imslam man le ayu man chakri yu blai ulabo kapwa nyo phola ne pra phola ne shispa ar phosnam te ngin nam let klam pan de kapwa ngin duwai ba ro kristan kin nam kwa ban chu im le no e han ka prathai han kin im na ka ban tau blai te duwai ken yakata te duwai ru na ka ban ta kini ki
kemut kijing pang paro pila ban nyo kerteng itu kijing pang paro nama apa shahjingit paro hisngi pi kapor kapun ba pila ban nyo kijing jinjar ki lok ki jor ki jong pila da ki klam ai ka request ya pi ru ko apen duai na ka benta kini ki bru ki ba hadu menta ki pat yo rela da ki kurim ki jong ki pat yo ki ba yet ki jong ki pat yo khun ru ki don tengin duai nam ta jong ki duai na ka benta kini ki kimi ki pa ki la kha shibun ki khun han ra kini ki khun kim tre ban ri ban smar ki le bo no ha ka ri ya kini ki palatemen kum tongin duai nam ta jong ki ru makin kela ka bumot bat kan ri kan sumari ki kimi ki pa ki jong ki ngin duai ki paro ki brio kin long ki bashania ha blai te kin bashania ha ka spa la ne hang no han rai kin e ki khon rai kin shania ha blai khna ba kin nam jinjar kan hadin ha bon te kani ka jing ya shun ru kani ka jing ya le mar kan ti te kani ru in ya pe lot ikini bar khai ini duwai problem pun sngot ho ba undan ka jing e ka jing sok ka jing san ha ki yeng ki sam ki jong ki rum pe yeng kristan bat kum ta ter te ka de ka ta kan ka ba nga kwa ban bu ha khmat jong phi te ngan nam ya tho re ki request ki ba phi la ya ai ya nga personal te ngan bu jing dwai ker pang na ka ban ta ka jong phi te ki ba ki matching duai ki banga ngalak let ru te phila ban art chu hapo ki comments box ki banga la pha ki video khna ba kan long ka jing kur khu bat ka jing man toy kan te da sha jing it sale kum ta phila ban ruai phila ban puri bible da phila that phi duai da thia da phi yo thia ro le re te nama ka jing sha jing it ka te ke ba phi pen yap ya ka do te la da phila pat ban nam thia hi re phen chu shakri bet yu play chu duai be chu ruai bet te ka ba pa lat ka ta le han re ha ka jing long priu la da phila sngo sakrai te phin ya than ru phim la chu re shong ru phim la chu re yang ru phim la chu re phila ban duai da thia te kum no philet khmat san 15 minute te le re wa nam shap ting re ken te han re la phila pat te ka ba kan ba phin ya chrum shenang han re pa ro hisngi te kamut la da kum shibit ni la shahjingit ni la stang shibit prabaji haduh lashai san baji da mien te kamut da la mien le shibit te hap thia ba hi em te kat badang yo thia mar san kan tet kum tu te kamut ha ka bor bala kan det te kamut phila duai bet ken te sale kum ta ken pada pa phi duai ru duai pe na du kam sim na du ka to not la da dei ki we ru duai du kam sim la da dei ya la di ru duai du sim te uble ru ni ban snap kan ya ka jing duai ka jopi nama pa ki don ki brio ki ong ya nga da duai ki brio ki yo juba kloi da duai la di pat em han renga ai ngu uble poble ju juba ba nga duai na kam ta ya la di na kam ta ki we te la da ki ko ngu ki yo la da kim ko ngu te kim yo re te kade kata hi ke banga kwa bangan besngo shapi bat ki brio kin nom kham wat re ki doktor ha ba ki pang han kin wat chwai uble te ki le shim da wai ro le re la bu chwai uble ha khmat te kam le re te sale kum ta uble nang kur khui phi te ki tu ki matching doi ki banga la ai bat ki banga klet mangaru phi sa ayu kan phi sa duai la ne philet phai bang stuka videos kaba ngi ju pala i jing duai te uble ni ban kur khui phi roi tra